ha ka wei ka shnong ka ba ngai na so ka don ka wei ka samla kente ka ba kerteng ka kavya kalalong ka samla ka ba lui bat ka ba tresto nadu badang rit kala angnut panlong ka ofisat ka ban syakri ya kari bat ya ki pai ba Henry ka jingim jongka kamlong ka besu pa jongka ulak hatno katba ka kimi jongka kalash dong pang ka dang trei man kasni bat penbiang bam ya ka ing ka sem bat ya ka kun ka jongka ka kavya ka yu I ya ka jing kun jong ka kimi bat ka ong halade ngakular ka wei kasni nan petkemen ya mei jonga hadu katne itre na ka benta jonga ka pulis tom man kamit watla omdon boarding electric lane omdon line ka pendon kam da ke syarak Henry kamju sange ban pule ki para snong ki jukran beng bat ki juong ya ka pi perkhat ka kun ka badu kan kelalong AIS kajing paj donut jong ka kavya kalong ka ba isir ke hapo mensim lade Henry ka kavya kam jubab ya ka jingong ka jongki bat ya ka jingkran ka jongki ka suminot bat reish dong kisnem kilanang yai kala pendep ya ka jingkule bat kala sedang ban penkre ya ka exam UPSC kala lek ai jing hikai ya ki kena haki shnong bat kala sim ya ki tuition ban telang ya ka pisa bat pendon kam ban tikot na ka benta jongka shisin kasni ka kimi jongka kala pangjo ki doktor ki ong ba don kam ka jing smar ka barem do ka kavya kamut ban sange no ya ka jingkule ka jongka ban ya shikmat Henry katba ka kimi jongka kabat ya ka kiti jongka kun bat ka ong wat ino kun ya ka jing post new jongpi ka jing job jongpi kanlong kadawai ka ba khampa ya nga kitei ki kentin ki ai bor ya ka hadin bun benai jong ka jing tresh tom ka kavya ka pas ya ka exam bat kala syakot syaka IS interview kasni ka bakrau kala poi bat kala perkha ba kala lekpek ya ki jan Henry omdon ki jan ki ba thmai lane ki ba kayo bantit ka susat hi ya ki jan ki balarim bat ka ba ka jupong man kasni bat ka sat ya ki Henry ka pong ya ki jan ha ka jingai lenti syaka interview ka perkhat omdei ki jan ki ba belong yau briu bakrau Henry ki kam jun enda kapoi ha interview hol bun ki briu ki pej lingo ya ka namar karem da ki jan ki bajot bat ki bape don ki ba ken hit don ki ba ong ba kaniru kawan interview kum kini ki jan namar maki ki dei ki ba remdor ki jan ki jongki kisut ki tai bat kum ka ter don ru ki bar ki beng ya ka Henry ka kavya ka susnap Henry ka donut jongka kalong ka baskem bat kamju snap ya kita ki jingkran beng ki jong ki wei enda lakhot ya ka sha interview room ki khot jongka bot ki pej ya ka da ka jingang lengo namar ba ka riam da ki jan ki batat bat ki jan ki barim ki bajot ki pe hakata kapor don wei khot ku ba kali ya ka kavya balei phiriam da kini ki jan ki barim ka kavya kala jupap da ka jing jai bat da ka balung mensim kala ong kini ki kentin ya kini ki khot jong ka bot namar ba ka jingdu kamde ka pop ngalawan ban pen I ya ka jing start jonga om bat pen I ya ka jing rus ba jonga ki khot jong ka bot kila ang lengo hingan baro kawei ka khot ka kali ya lada philong IS officer ka ka ba phikwa banle ningkong ka kavya ka jupa bat ka ong kumni nakwa ban syakri ki paipa nakwa tip kumno ka chinyim jong ki badu nakwa ban syakri ki paiba bat ngatip kumno ka chinyim jong ki badu kalong namar ngalamat ki yalade namar ngadei naklong ying loksem ka badu bat ngalamat hi ya ki jing paru kawei pat ka keli kawei pat ke khot jong ka bot kila keli ya ka kavya da ka ba ki ong ka ong ka ka jing kai ka ba khrau tam ha ka jing yim jumpi ka kavya kala jupap bat da ka ba ka ong
kajing kam siam lawan ban penpra yangi enre ban penlong yangi kibaklai kidukot kiba sim ya kata ka interview bot kisngap hijar baro kimnang krenshu hadin balawai ka interview kakavia kalamino bat kalalek pai shalai Indre kam tipsu ka kabanjia lane kumno kaba kajia ha katu ka interview. Hadin katu katnesni lapen bena ya ka resop. Kakavia kalapas bat kala syajid kum ka IAS officer. Kakavia kamare syaying bat yang ya ka kemi ki jongka. Da kajing yam bat kajing kemen jong kamen sim. Naman bakalayo yakani kapos kakmi kaong naong nalaong yapi kon be jonga ba ka jintre stom kam jule no kipara shnong kiba jubeng bat kiba juken hit bat kiba juken taj mensua menta pat kiwan ban ai khuble kala yaka kakavia kaong hakmat jong kibabun balang khmat jong ki nong song shnong hapo ka shnong ka jongka waju nyu beng ya no lane ya kano namar ka jing hong ya ki jan ki barim bat ki bajot bat ki bape ne ka jing duk jongu lane jongka ka jing start bat ka donut ka bapha ki kham kordor ban ya ka pisa ki khna ki yakmen ki khna ki ba ka sim tuition ka ba kala ai jing kan ki yakmen da ka jing kemen bat ki shat da ka jing risa Indre kane ka jing tu khana katheu ya gitu kiba sarong bat katheu ya gitu kiba ruspa kiba nyobeng ya kiba duk kang ba kim tipat ka gamen sim jong ubaduk lane jong ka baduk kidon ko gamen sim te kane ka jing tu khana ka ai jing kai ru yangi yanga bat ya phi ba kumno bangin burom markelyang bangin ik markelyang ya kiba duk bat ya kiba ruspa te kane ka jing kai kawan lengba kane ka kavia ba kimdei bentuk mensim ya gitu kikna kibadon deng jong ka jingduk apdeng jong ka jing gardu apdeng jong ka jinge hindrei to yaine hapo ka mensim ka jongpi bat to yaine bat to sanya halade bat scam ka jingmut ka ka ba pikwa bat ka ka ba pitrang ba kane kala ban urlong pe kum ka nuksa kane ka kavia kadei ka briu ka baduk bat ka briu ka ba syam jinjar bat ka ba syam lanot hindrei wala kata ka sanya halade bat ka scam ka jingmut halade kanlong kaba kan yo pat ya kata ka jingkemen ba chisin kasni kan salong ka jingkemen na ka benta jongka omdei ka jingpong ya ki jan ki barem dor ka bala ya phi ban kentiu shikler jong ka jingjong enrei omdei ka jingruspa ka bala ya phi ban wanra ya kata ka jingkemen lan etang kata ka jingsu enrei ki baduk ru walada phiduk ru ka jingduk ka ba rai ya ka jingjo jong ubriu lan e jong ka briu ka yaine ka jingtrei stom ka jinge halade bat ka jinge ayakiwe kala ban pen urlong ya kino jing posniu kiba pi pidon lada ka perthei ka kenta ya pi do ai ba ki kam jong pi kin jupap haka jaka jongki kintin kiba ki kren ya pi ya kuble shibun parlok ladap sukanat ya kane ka jinge tu khana kerpat ya pi ba pin siom ba ban like ban share ban subscribe ya kane ka video tenang ni smart nin sapmi da ki pat ki video kuble shibun